Ka dei ka roster policy sa kawei ka bynta. Kaba mynta ka la sdang ban pyntreikam lada phi bakla. Don kiba pynshai ïa kata ka bynta, hynrei ngim long kyndong sngewthuh shu ïa khap tu tu khmat tu ka long kam long. Ngim sngewthuh ka dei ne kam dei ne. Ka tap ka kot 500 tang por leit thabut tngang ka wang. Na lada pat ba be thap sha langma. Ngan pynshai bha kdar ka roster policy kam dei mo ka roster ban ong kuni u sir. Ym dei re. Roster policy lane roster system. Haduh kine ki snem bym pat kha ïa nga ruh. Naduh u snem 72. Ka jingthep kam thep jam ka long mar 40%. Sha u Garo ruh kajuh, sha u Khasi ruh kajuh. Hynrei namar ba kitei ki jaitbynriew shatei ki dei kiba dang sah dum, ki bym pat leit skul, kiba dang duna ha ka jingnang jingtip, ngi mynshuwa klas 6 ïoh kam sorkar. Phi tip ne em kata? Klas 7 ruh ïoh kam sorkar. Phi tip ne em kata? Por myndai ki ong. Hynrei mynta jynjar wad kam. Mynta pat la sdang ban wanrah da kane ka aiñ. Ha kawei ka ophis la phah jingtip ban ong, ei u Khasi don katno ngut? U don 15. Garo don tang ar. To. Hap ïa ai mar 40%. Da u don Garo ar, ka mut ba in hap pyndap mar 15. Te lada kine ki khun jong phi mynta kiba la pass matric, kiba la sdang leit 11, 12, kumta ter ter BA bad haduh graduate, kim ïoh shuh ban leit thep kam, hap pyndap ïa katei ka seat. Ïap mano? Ym ïap ma ngi? U paidbah Khasi jong ngi pat tang shu wanrah ka lama NPP khlek hapoh Sohiong. Phin peit ka ïa shad ha Bolero la kum ban kheiñ. Haduh ba kato kawei ka kali jong ngi napoh Rangsten la edit ruh shad kale kale. Ïa.